Benta kasngi ka arpuai tarik unai tung arhajar arpulai ka jingwan point jong kal air jong upra kala pen ki imbiang ya ka jingmut ka jing perkhat jong upat ba nong shung shnong jong ka thany umden ya ka jingwan hiar unong ya lambarat ba jong ka party the voice of the people party VPP uba Arden Miller basayamoy ha ka jinga don lang I Dr. Ricky J Singkon uba Bright Star Well Marbenyang bat kiwei ki nong ya lam jong ka party na kaliang ka party kalawan ban pensyai ba ya ka nong rim jong ka seng san perthei ha ka ba na kaliang ki ba kila pedang burom ya ki nong elam jong ka ne ka party ka balalong hapo ka yo umden bat la penpu penping ru da ki sur jing rawai jong ki khun samla jong ka ne ka dong ka thany Balik turun sa kaparti konteks yang baga konteks kadang ke Jepang Henry anda jing kerja berdiri di sosial berdiri pada soal naik di faksi kerja ngaru bon apreng jo phi batep mo nga shongkha bat ka kor ka jai mani nagat ne ka tham ri bhoi mot ka de khupa mani khamso ye tai dong ta khamso trai tenga juan ba shikni ki jaka lagalong shom prodong shdiwan om saunong pri bani kundu ya ki kor ki jai ki bhai ki basem jong ko korim ka jana tenga ju snotrai abang awan shani te bat snotrat mene masendung kilawan kuble mo yu podo lai pedang sobha ki kenum ki lai pedang sobha te kuble shibone ya ka jing kemen ga jong phi ke ba pen pau abang ngi wan ban yu kejap hagani ka snong te ngi wan ang ne ban penshai ya phi ki nong song snong ki badan hagani ka raj ya kata ka dau ka ba penong ini bagian seng ya gani ka party ka bagian ai ka teng ka voice of the people party haga tien phareng ka bomot haga tien jingi ka sur ka jong pai ba ka jing thrang ka jong pai ba ka jing angnot jong pai ba bagian yo ya kata ka jingkla ka badon ya ka jing kermen ka badon ya ka jing singai ka badon ya ka jing kiu haga yo ka kot ka badon ya kata ka jing kiu haga kot ka khia ka puli ka dangli kata ka de ka jing thrang kabadon naga wei pagoi ka donut ka jongi kom ka jai ben rio